Mentakas ni perlok ngaman HP ka kubor. Presiden ka US Donald Trump ulapan sangeno ia ka jinglet sa Islamabad jong ke arngut kinong mikmat jong ka US. Namar ki jingye keren bat ka Iran ki bauong bakilong ki jing pulut por sudah. Hakas ngi sejany Trump mularai ban khangno ia ka jinglet jong Steve Witkoff bat Jared Kushner sa Islamabad ban let ia kendo bat ka Pakistan ka bolong kanong penisuk hapadeng ka jingye kan at bat ka Iran. Kanai karai kawan hadin ba menteri kambari ke Iran wa Abbas Araghchi ulamino na Islamabad hadin ki jingye keren bat ki hek sarkar ke Pakistan. Utrom mula tho ha ka truth social kabadon ka jingye khaja bat ka jingbom tipsai hapo ka jingalam jong ka Iran da ka baong ba omdan mano batip mano babat ya kabor wat makiro kimtip ula ban rabro ba ka US kadon baro kilat kat ba ka Iran kamdon AA balada ki kwa jingye keren kidai ban phun bej haba keren cha ka F News utrom mulaong ba kwa ban pha ya ki breu jong u ban le jingai hadu khat pra kenta tang ban syong jingye keren bat bompoi sha Henry ulapan pauru ba kanai kamut ba ka jingye le kan sedang biang no hadin katu kot nepor utrom mulaong ba ka Iran kalapha ya ki jing terwa batmai sya ka US tang hadin ba ulapan bana ban pendam ya ka jingle ula batai baka ne ka jing terwa ka bhashibun ban ya ka ba mansua Henry kampat biang ha kaliang ka Iran u Arabchi ulong badang sa ka jing keli ya ka US kalong na em ka ba kloi shisha ban ya keren ya ka jing yasuk ula pun paru baka Iran kan om pedang ya ki jing dawa ki bajur pelat ka jing ya kan at apedeng ka US bat Iran kalanang jur hadin baka Iran kalakhang hadu kata-kata ya ka Strait of Hormuz kabajukit hadu si benta na kasan benta ka umpnyang oil ka perthei ka US pat kalakhang ya ki jing di umpnyang jong ka Iran wala ka jing ikan at kalapoi sya ka jing yakut jing yasiat case fire Henry ka jing bom sungthu jing mut hapadang ki arliang kadang pan artatin ya ka jing long jing man ha ka perthei kentup ya ka dor umpnyang kepala kiu ha kine kisngi kublei shibun